haba phabiang shaki kubor Gajala Meghalaya kala saki menta kata yo ya ka jingmi Pyrthei sa ka wei pat ka Seng Saiñ Pyrthei ka Thymmai ya ka bala tip kum ka Voice of the People Party kaban sami hakasin ka baning kong bani kun ya ka election MLA kaban long hakasinam arhajar arpulai hakani gajala we the members of Voice of the People Party take this pledge to work towards the cause of ensuring a practical change in the political spheres of the state of Meghalaya. We pledged to lead by example with positive thinking, sincerity of purpose, and determination, and to strive towards the visions and goals of the party and its ideologies. We pledge to provide the present and future generations a sense of hope and direction through effective, unbiased, practical, and accountable political service. Kani ka Seng Saiñ Pyrthei ka Thymmai ka dei ka bala penkha do MLA MDC barim jong ka nong krem uba Aireng mela ban Saiñ ubala Seng ya ka banwan ra ya ka jingkala ka Saiñ masi ma po ka jela hakni ka jing lang bala penlong ha kenton uman lat kor lawan ban saki da bunut ki pat ba ya ka jing lang ka baning kong jong ni ka Seng hakni ka jing lang unong aiktien ka VPP u Dr. B merbo Ulapan bam semai kinong kitkam jok ni ka Seng Saiñ Pyrthei ka Thymmai ibakan top yo ba Aireng mela ba Saiñ kumu president Dr. H. Karachen kumu vice president Dr. Ricky AJ Sengkon kumu general secretary bat kibi uba Aireng habakren ha jing lang uloong ba ka jela kam dan ni ban so sarong ban rakhi ka jing dap san pusnam ka jongka bat kumta ka jing thawi ka VPP ka dei namar bakan long ka Seng ka ba compare ya ka ba on penlong ya ka sinchar khadar ka ba kuj ka ba suba bat kan ni ka Seng ka nile ban penim ya ki bla du no bat kan kenti wi ka yo ka kot aka jela barok ko wei hamtam uloong haba ka kamai ka ji hakitan nong kandong kalayap uni unong yelam uloong ba ka jing bam yo ka jela ye kinong thau an ki betbet ka dei namar ki baye khun ye ka election ki la supundan kam da ka board ko pisa bat gi he sai pan ki la sim ka bu ye ka ni ka benta ka balak ta'jur bhai ka jela barok away kani galong da sin sa jingkan ma bat ka ban ye sa khana pateng pakit nakamta jingi paro ki benan ni ka por dei tan mar bingala ban Seng Thymmai ya ka wei pat ka Seng Saiñ Pyrthei ka Thymmai Henry ya kata ka jingshur bat ya kata ka jingkut jingmut ka jingit ka scam ka bala penlong ini bangin shimi ka rai ban Seng ya ka party ka Thymmai haba kata ka rukame kren jing ki priu hai kini kisni ya kata ka jinglong jingman jong ka sanima sima ka dei stang ya ka bor pisa ko malai kren men enak ma ka bala penshuri kita ki hespa bagin let ban tho ya ka jingdon je constituency bat ban mang tingka kumno ban pelut pisa ba ka bala pendu no ya ka jela ka jingi ya ki riu side an ki betbet bat ki riu side an ki ba shempang ka bala taru ya ka jela ha ki ba bon ki kom kham tam ha ka roi ka par ba ka jingki u jong ka jela ni wan lang handi bangin ya thau ya ka history bangin ye thau ye kata history jaka bani peni ye kata jingkot jimut ka scam ga jingi ban pen phai pat ye kata jinya linti ka jong ka jela ka jingi na ka ba ka long menta sha ka ka ba bha ka ba be kumbangi nila pen pau ha ka ni ka vision statement ka jingi a vision statement ka ba ong kumno to restore revive and transform Meghalaya kumbalom ta ka yo ka kot jingi kalayap. The economy of the state is dead. Let shiki jaga nong kondong pinumi yaka taka jing kim juga kam gajam. Dei nomor kita baro ngi tur shalong ban pen khapnya yaki linti ya kijat ban shong de madan mdan shu the way pat alternative hagi ni kisni bada. Nomor ba taka rural economy giji. Kala yap
Dan kam nomor kata bangin penempat ya kata limba kani ke jingat linti ke jingi. Gat shabut ni pai ni don shadin. Ni dei ke jela ka basadin. Pemula kerana di Dr. Ricky belum secretary jingi. Are you Ken? What do we have to feel proud of the 50th anniversary of the state? Ni don you bangin song to celebrate the 50th anniversary of the state. Do we have anything to feel proud? No. Nim don ban sarong. Namar kata karau ken ni wan hagani kapor. Ni ne pher pat lagi we namar ni don ni kita ki nongrim ki bas kem ki ban yalam mi ka party ki jingi. Ni don ni kita ki issue ki bas shine ki bangin let ki pat ba. But ni don ni kata ka jinget ki bas kem bangil ban yalam ye ka ri but ye ka jet ban riu. Kadang garukam perkhat jingi breu kini ki sni kat shabani let bangin ma show ban job election klem badan ka bor pisa. Kata kini ke jing semua thok ka barung haga jimut jim perkhat jong ki breu. We can understand that people fully understood that is not the right way. Kibriu ki semua thok kata kamlong galinti ke bare. Bagata ka bagi crunch pang ka pisa. Henry ke ai ka baja. However they are helpless since they have no choice. Kimdan pada boy galat galinti nama amdan pat. Kanu ka bangia ban jit like na kata ka bor pisa ka bagi kren hagini gisni. Therefore, the voice of the people party is an alternative to the people of the state. Hakni ke jelang u Dr. Ricky AJ Sengkon ula pelat pet ba ya ka vision document bat ula penbenaru ya ki convener iban kli ya ka komiti berper iban peniak sakamat ki kam ki jam jong ni ke Seng. On de lawai ke jelang ki pat ba nong kersan ki belawan ke jelang ila no senyang da ka pisa kat kum ke jing sola abor ke jong ki na ka bentaban pentelun ni ki kam jong ka BPP.